Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. MLA Kamaulai constituency uba proses di Saukme. Hakasngi hat majai ka pratrik ubnai jileu arajar arpuai. Ula penpau basashisin. Usngau kombo umat biang ye ka jingduk jingjinjar. Ka basaupos nem menshwa. Ka bakung galong ying jong imei jong u. Kalamat hakapor bakidang duk baha. Bad don ki para marjan ki bakloy ban kner laki kiti ban yarap ya ka long yeng jongki uyat ho haba uyo I ya ka jinge ka bakipat ba ki mat menta hagani ka khalam ukin mau ya ki por ba makiru kom ka long yeng ka jong ibei ki lamat jinge bha haba ki dang duk dang kerdo bad idon iwei I para marjan ba syat ai jingerap ya ki habaki don hakum kani kacing uba proses ula penpau ba ikeme jong u ilayat ho khana ye u shapang kani ka longyeng ka baju yarap yaki bat menta udap da ka jingkmen ba uyo ban yarap keliang yaki ulayat ho ba open pau ya kani ban aimen semlem yaki ba biang ka jingyo bakin kenerlem ya ka jingyarap shaki we ki para marjan ki ba mat jing hakum gani kapor UMLA ula clay kini ki jingduk jingkerdo haka jingyalang sam marbam shaki shispa lai potli ki longyeng jong kasnong maulai motsiar haka jingdon rengkan kurang ba snong uba MW nongbri ki nongkit kam snong badru ki asha haka ni kasngi UMLA ula sam ya ki marbam kumukhaw kapeleng pan upian bat kiway habaya day bat kani ka jinga jingerap orang ba snong ula penpau ya ka jing sngongu ya UMLA ubadon ka doknot ka basbun orang ba snong hagani ka sngi ula penpau ru ya ka jingkemen hadin ba kila pelaj ya ki basat slung baro henin ka sngi ka hnyo tarik ubnai jilleu arajar arpuai bat ka snong menta kam don positive kesu bat habaya day bat ka jingpang COVID-19 kabamut ka maulai mots iar kam don COVID shu yang menta. Pang kiba sitom kiba studon haki besong quarantine por sikata kiba mi alat shu pamtar teter yin saai kemarbam bat fin sayo bat finom nya kerdo dan jing ya thu ngi kesnong pun sanga pun sunong pak senong pun sesigeti senong bangidan jing kerdo tam bat ngin sawan erap ngidan ka relief fund jo kesnong ru kat bangila senai ngin serap ki longyeng ki beduk ki sitom tumla kata-kata film dai ban kuslai tang ko video ko mu ya kejeng peniak jong kasenong jong sokaru SOP ki don jong sokar advisory jong sokar ba don kam pengiri ban put minum nya penyajan ni we pat nya site bhai ki ti bangilik jani stairu apa pli dukan ru ndai ban nya lumbung dai ban nya penjengai we pat kata kalau ban kam ha yang ko kasenong nya ban perking bha ya gane kenang ba kanong ka jing te jing khom mi kanong song sinong ba kanong ka jing pang kanong mebet iwe pat hakini kisni bon ba kilong ye kila quarantine kamtam ka block B2 bon ba kibalangat aka positive case bat ni hapan quarantine ki bangidan atli quarantine center jong ka sinong isolation center jong ka sinong ka Oriental College bat ka Wali Roy School ibu klang kini atli isolation center tanong tayo song sinong kibiyo positive kinam nuka malik sabar abad lat in perung po Wali Roy School ne po Orient Medical College ta kilong kijing kerpat jongi tinggi piang subha sesien pat MLA jongi bahasa tesitom mora ikini marbam nakata jong ki ke baduk ke bajenjar ringek ni saya samut e baro sen yo lot equal share ya baro kata kalong kijing pak jongi ko sinong ba pin yelong disiplin menibut bah ikai nong snong ki bedon kam kalong kitiar kitar kamala pentip na kaliang bajurwa dong kitiar tar ngidon kam bat kum juru khaw no yang garu ban kliang soi khaw fit ai na kaliang jong pi do koblesh bun ba markhia bena kur khui pi ai ke jing ko jikhia ma finang la menteri kawin kong siap na ga syakri na ta ka buram jong blai ajit pi na ta ka mono syarai bat kum ju na kaliang jong ada pi na basnong ajit pi belong no syarai aju so ngu ba na ta jong kini
nakaliang robak senong, batibri robak senong, wara ka bentai ki long lo charai hapo jong ka balang. Dan nakaliang jong ki kim i ya ka senong ka thau hi borok away. Nama ka jing syakri ya ki brio ka si ka jing si bentai jong ka jing syakri jong blai. Magidon ki wei habala shimmi ka bentai hapo jong ka haki balang, kam senong ka thau kim tere syu. Dai kini pada nama blai o wai ka jing syai ki ngidon kam ban syakri ya ki para brio. Haba syakri para brio, si bentai syakri yo blai. Haba nakaliang jong ngi thmu ban le chpo yeng mani. Ngitmu balai sipo jing seng. Ada mangi hapo lenti. Dan ngilap dah liang jungi ke bensau. Ngilap apang bastom. Nak liang jungi le dan marmar ngi ay ka jing dai ki, ay sumar ki, ben pois ki hostal kata kham khrau ban le sipo yeng mani. Kham khrau ban le ke long ke jing seng hap so thu ha. Do kholai sibun dak liang jong asan nyal studio snong asan secretary ini ki treasurer kirang badong baro santeli ki blok. Nyau teli blok flash bol kirang badong ya ji tres tam jong phi ka jingker pat jonga ya kirang badong ki badan hapo mot siar manta ka sngi ngis ai kum ni la syai ngis kem pada nakaliang jong ki kitu ki bang yo ki sekendo ya kirang badong ki sa opai ni khamyo de ka jingker pat jonga nakaliang jong kirang badong khnang ba ka ding sam ka long systematic kan biang ko belum menta kirang badong sim kerteng Kim betiap sya rong ba snong. Rong ba snong pada nak liang ji dong ba pidi so kemi. Ngilai sam kum tu kita pada ki ba kham jinja stom ki banong kam menyerap. Is a jirap biang na ka bentajong kitu ki ba miyo menta kasngi. Berkata long leng ba jong ka competition. So ha ini barok dan ka por menta. Barok ki ba ngiskan buan hani ka por menta barok siwan hi jonga barok haji toidon ka to ngut bamjiwat. Majority hi ki bawan Deka jingker pat jonga haka bede bakan deka por. Sobha ban liat leng ba kirang badong. Kenang bakan bit kan biang kenang bagi ba nakaliang jong rawadong. Kena bong kalong ba pet ngilaya kumtu ada ajar khat bion lai spangut mata po snong gi benong kam jingrap. Kispa lai phong ngil ai. Mata ka benta ka second piece. Babat ka second piece beda nong to benong kam benta ba ar. Tingi kwa kadong baro ngin yo benta lang da ka benta jong. Da ka benta jong kene jing ai. Di haka bade bang ni kapor kay madon mana mesti ngal perhat bah ya jinge jong gibrio ala kan mau haka ti por hausnam jiakna spa nyup ndai prapho haka por ba ngidang eduk dang jenjar borok ngidang eduk ba sau hausnam menshwa India jongi ka maulai jongi ka mekhlia jongi dang eduk ba tu kapor hak tu sngi tu ipi Kanom itu keteng hak bahabang sam khau hak wei snong mulai. Ime jongai ong pek itu ikong iba ma ai khau me hak tu sngi idei ba kersan ya ka yeng sem jingi hak por ngim don khau. Ngai tu pi ngi ba jenjar beduk pahala jong. Yong pek itu long keme iban sem khau tu sngi. Haus nem sinjar kan dai spa nyu fran yu pandai ngim don khau. Kado ka yeng sem ru ngima siu syu ka ba yeng ba sem. Namar mdon kam mdon jam ngajin juga duk. Yang tu ikong idei ba kayeng kasam je kimi khipa jongki kire ba kershan ngi hatu kapor. Kala sngo na kaliang jonga ngala sngo tak ba hadu kata-kata. Para so komen ha ko kapor ka benta pa de. Mensyua ge maki gerap ngi manta pat semangi gerap maki. Marmar hi no syam step. O di para sepha syuk ni gerap ka breda ka menta jongki namar ha tu kapor ka ngidang duk ngidang Jenjar la stom keduk kene maki ke bekerja ini. Dia hak ada por mata. Kembang menen nak liang bajurwa. Ngila poi biang haka uput jong ka jing keduk hadu kata-kata. Ajing bemiok tre yok ta ka jumlah kesni. Menu poi berkhat mata bangilong tumni belong mata. Baro sikata im ha po ka pahu pahai. Baro sikata ngi berkhat ngong ba aje beriu jongi. Kada kerja beriu ke bah kham kerpang. Habadon bakhlat barok-barok ngirung ngimi. Haba khwai dawai barok-barok ngimi. Habadon ba yatho barok-barok ki bahiyam basam yakhot. Habadon jiseng he barok-barok ngir krum barokhat. Muspa berkhat bangin mak kum kani gajing ha kani sngi mata. Gilamat ya gajing ke ba 4 Jumat haki kiong haki century ki ba khambon ki century ba hadap ki spasna 4 Jumat. Nangi lamat ya kani gajing ha kani sngi mata. Le gajing pat jonga ki dong song snong.
nakaliang jungi ngis king don ke jingkermen sai sien ngis yo balik tray lekta ngin yo belang ngin yo sngi bo blay lo ker kui ngi ngis kem ngis yo lai jong ikam jam ki batray yeng ngis yo biang ki batray mata ki balai ki dang ba jungi batray mestri ke yo lai bela biang bar kum ju ke ba shong yo biang ki badia dia po hakila ki jaka ba khot ki yo dia biang ye bar khot ki long tang sipor ni hap masuk kan ne ko bai ha ka jing em ni hap ban mat ya ka jing e teng hapo yeng po sem ni jumat kan ni ko bai dan bapang jumlah ka dia pang upah tang siporum upang tang katu ni la jam kata ka de jilong brio tang ka kemi sitam tang sipor ka kemi sitam ta sipor la jam no tang ki khun pi ha ka jilong brio hap ban mat jing e kan ne ka jing e ngang ong ba problem will not last long ka jing e kan nom sha slam tang sipor hi ka selai no baka blon kam mata nak lihat jingi bahap ngin hap ban ya sya barnga so komen hap deng jong ka de ka ni jingi komni warngam i bhai ka dur jong gi barkhaj bedeng mas deng i so komen baga khmat ka jong phi ka lo phat phu samrakhi pi ngim di mena ka yang jungi ban khuslai balengin khuslai hatu bu berkhat ne em ka ne gawai wan hap deng jong ka ne ka khlam ko bolong mata hap songo yo blai men step ngidang khiem step ngida yo tan mesi makan air berpengat yo ban edisha yo bam jam mesngi dan yo bam jam menit hap sengu yo blay bat wat hak peleng kan ni ngidang yo yeng ke berkhot ngidang biang ngobet dak jingker khu jong blay barong tang kan ni ko wei hi ba borok hi kum ki brio ki banget ki basnya hu blay hi un selek ki kamba ki bakrau dak benta jong dak benta ka pathai hi borok ko wei ko mata nak liang jong di rang ba snong ba sebi sokhar akan syai babon na preng jupi ngai scam la ka jong jinge mana oma i don na preng jupi bam la shu ban siu ba yeng mana kermau hagi por mat shwa mana tv kong bong pi ka ba yeng lai stem so stem yo siu ba yeng balai ngiduk ngaji geduk ngaji hiran akan mau pi ka por haba wat na ka liang tra yeng jong sobha mino gimbi hin mar ba phimla siu ba yeng ngi syong sepo nong pedeng Lau Roman, isong setai tu yang mino dan tu beikong, susahnya ya kabar saudara malu malah mak jinjar. Dia ka jinjar kabar nak yang jong pi kendo ngas ko thop ha. Ngajong hang ni sngi. Nak liang pi ka jinge ka bam ka di. Ka jinge apok khamtang bebon ni long song wai. Myo siu bai belai yeng. Ka jinger pat jonga ya kitra yeng. Sobha sos nai lem nak bentai ki long song wai ki jong pi. Irap lem hakan do kam tol na liang jepi phimla dong nyimla ban map ya ka bayeng de alat de ki bakin siu suki damar ban nak liang jong ki hi ba borok skata biju siu bah ya ka bayeng bai sam ha ka biang ka bai ka ji dai menta pada kimla ban siu nak daw mio bela mio tre yok ta kita yeng pada kita tre yeng kyong pe nak liang jong yi isna yeng nang ru ka bai nak benta ban in yo bakin kersian ya ka yeng ka sam ngim don shu ka jingmi Nakaliang jungi ngila pension. Isna khna ka yeng ban yo ban kersian. Ong hakan yo por ni hap banyrap keliang. In hap banyrap keliang na ka benta jong, na ka benta hakan ni ka jinge ka bangimat hakan ni ka sing benta. Kum ka senong ru ngila do no arngut kinong song senong ki ba long positif. Ki buon pha ki ba long positif. Bat ki don ru ki ba ngila pha ya ki bakin net sepo corona care santa sate ban syong kidon ki balik ha ki wei pat ki jaka kidon ki bang ibu ha kang ni po snong ndai ki para nong song snong kalong kai ka ba sngot ba ngade ban ni thu ha khmat jong phi ka snong ba kum ka snong menen ka si ngila laj lot baro kitu ki ba sitom ki ba yo ya ki positif kibat don ka tracing kontak batno baro menen kasngi ka nyoterik ngila pelai lut ya kibat umdan su mano menuru bayo kobet apo snong yangu ya ublay na kamtakan ni usas ko ri kijing doi ki jongi usas ko ri kijing doi ki jong fi batang ka we kumbalong i deputy lang ba snong balada ma fi trailang fi kongo i kijing panya jongi ka snong ngidon ka kobet community management team kebam ju song that mensi sajan iwa proses dak badan burom jongi ifun sanga but
habang aong ya katim tongin ya siyang perkat no hakas ni monde marmar ngilai siyang perkat bat ni sungkuman hadu kata-kata ba ila kloy ban knere kakti banwan ay ya kini kijingera kumba fi dalagi jong kikmat kani bodo kadai kajing kabami nakadonut kajing smau kajong i gongwe mali kajing smau kajong i kum kinong kit kam snong ba pinom yap ngan kumbalong menela dadon menu kanu kayeng kaba don akan ni hakani kapor nilajit sispa lai foto lagi yeng dai yo dang don ikum ya la mbiang e kata wan sakmat sanga udang pasnong sangi kinong kit kam snong ngini rap ifi bat ngasngo buram bah du kata ta khlem dak yasu ya ka kerteng jong kowe ka longi ka balapun poi yau khao kumba sipo boni bat ar boni khao kuble sibone ya ka we neki longi ki bahang ni posnong udai bat kiwe de ki jingera ki ba tu hakasnong go jingi dang menem step dung dang yo ki jingera tengi ai kuble ki bangkwa ban penpau kerteng kuble sibone ya ka jing kersan ka jong phi ki dong yeng ki bakam don haka kamai ka kaji ka jong phi ngidon ka relief fund bat mentangi lalum ya ka relief fund la don haka no ka por ka ba kasnong ka don kam na ka benta jong phi wan chakmat nginera na ka benta jong phi Tangot to. Ba. Ako na po ang kawan. Pompi ngeri pom Kita